Ki jaka jngohkai pyrthei kiba don ha ka bri u Hynñiewtrep ki dei ki jaka kiba itynnad bad kiba khring ïa kiba bun ki nongwan jngohkai pyrthei na kylleng sawdong ka jaka. Hynrei ym tang ba ki long kiba itynnad ha ka jinglong jingman, hynrei ki ïeng ruh ban sakhi bad ban pynskhem ïa ka jingïathuhkhana kaba u mynbarim mynshuwa u ju ïathuh. Kawei na kine ki jaka jngohkai pyrthei kaba paw ka dei ka kper ki mawbynna ha ka shnong Nairtiang. Ki mawbynna ha kane ka jaka ym tang ba ki ïeng ban pynitynnad, hynrei ki don la ka jong ka khana ba kin ïathuh sha ki pateng kiban sa wan ha kane ka longdien jong ngi. Ka Nairtiang ka dei ka shnong kaba la rim tam kaba hap hapoh ka Ri Lum Jaiñtia bad ka dei ka hima kaba ar lane ka nongbah lyiur jong u Syiem ka Jaiñtia Poor. Ha ki por hyndai ka dei ka shnong kaba don hapdeng bad na kane ka daw la buh ruh ïa uwei u mot uba rit uba ki khot u Sohpet Bneng kum ka dak ba u sohpet u ju don hapdeng jong ka met jong u briew. Kane ka thaiñ ka paw bha ïa ka jingdon jong ka kper ki mawbynna kiba la lum shi jaka, kiba kynthup ïa ki mawbarit, ki mawbaheh, ki mawkynthei bad ki mawshynrang kiba dei ki mawkur. U maw uba jrong haduh 27 phut, uba ki khot u maw Sahnam u Mar, u maw uba ki ju lum ïa ki mar ki mata kiba wan sha ïew na ka bynta ban ai sngewbha sha ka blei Durga, kaba dei ka jaka ba don u maw blei bad kiwei kiwei. Ban tip halor kane ka khana to ngin shu ïa phai lyngkot tiak khyndiat eh shaphang kane ka khana. Kane ka khana ka kdew halor u myntri jong u Syiem ka Jaiñtia Poor, uba don ïa uwei u myntri uba shlur uba khlaiñ bor, ba la tip kyrteng kum u Mar Phalingki, bad uba la buh ïa u mawbynna uba heh u jrong tam, ym ha Nairtiang hynrei ha ka bri u Hynñiewtrep baroh kawei. U Mar Phalingki u dei u briew uba kham pher na kiwei ki briew ha ka jingkhlaiñ jong u. U long uba stad bad uba proh jabieng. Ka kmie jong u ka dei ka Liti Bamon, bad ka dei ka nongtrei shakri jong u Syiem ka Jaiñtia Poor. Hynrei hadien ba ka mih ka jingbishni, ka kmie u Mar Phalingki ka la hap ban ïehnoh ïa ka kam bad ban leit sah sha khlaw. Ha khlaw ka la kha ïa u Mar Phalingki bad pynheh pynsan ïa u ha kane ka jaka. Hynrei katba u dang heh dang san, ka khana halor ka jingkhlaiñ ka bor met jong u ka la poi shaduh u Syiem ka Jaiñtia Poor bad pynlong ïa u Syiem ba un thung ïa u kum uwei na ki myntri ha ka hima jong u Syiem. Dei ha u snem 1500 ba u Syiem ka hima Jaiñtia Poor uba ju sah ha Sylhet u la bthah ïa u Mar Phalingki ban wad ïa kawei ka thaiñ kaba biang na dong sha dong ban pynlong kum ka nongbah lyiur ha Ri Lum Jaiñtia. Haba u Mar Phalingki u la kiew sha ki thaiñ Ri Lum ha ka shnong Nairtiang, u la shem ba kane ka shnong ka dei kaba don hapdeng ki hima Ri Lum jong u Syiem ka Jaiñtia Poor, ka suiñ bneng ka ïahap, ka rep ka riang kaba seisoh, bad khamtam ka jinghap ki lyngkhat lybong ka diang jong ka blei Durga ka long kaba biang eh na ka bynta u Syiem ban pynlong kum ka nongbah lyiur, namar u Syiem ka hima Jaiñtia Poor u dei u Hindu. U Mar Phalingki u dei u briew uba don ka nam, kin ym lap shuh ïa une u maw blei. Kumta ka blei Ïewraliang ka sa sah noh hapoh Nairtiang. Na ka liang u Mar Phalingki, hashwa ban rah ïa kane ka maw blei, u la kular ban ai ka nguh ka jingleh niam, ha kaba haduh mynta la ju bud bad ïa kane ka nguh ka dem la ju tip kum ka jingleh niam Pomblang Ïew, kaba long kawei ka jingleh niam kaba heh tam jong ki khun ki rayot jong baroh ka hima. Kane ka jingleh niam ki ju pynlong shisien ha ka 7 lane 9 snem. Ha kane ka jaka la lap ïa uwei u mawbynna uba jrong kumba 27 phut. Une u maw u long uba jrong uba skhem bha, bad la ong wat u jumai uba jur tam ha ki snem 1897 ruh um shym la lah ban pynkhih ïa une u maw. Wat la bun ki maw ha kane ka jaka ki la don kiba la kyllon ha ka jingjia bad ka jingwan khynñiuh u jumai. Ïa une u maw ki khot ba u dei u maw Sahnam u Mar. Halor ka jingbuh ïa une u maw ha kane ka jaka la ïathuh kumne. Ha ki por hyndai la ong ba ki maw ki dieng ki dang kren briew, la jied shuwa ïa uwei u maw ban pynlong kum u maw Sahnam u Mar, hynrei une u maw u pan da kawei ka khlieh syiem ba un wan sha kane ka jaka. Kumta ki la kren sa ïa une u maw ba la pan kawei ka khlieh briew ba un neh ha kane ka jaka. Kumta ki la kohnguh bad la wanrah ïa u na ka shnong Sanirang. Bad da ka nia ka jutang la lah ban tan ïa une u maw tang da u jyntang pathaw. Haba la poi ha kane ka jaka katkum ka kular ban ai kawei ka khlieh briew ban ïeng une u maw, ha kane ka jaka ki la pynhap ïa kawei ka tyngshun sha kane ka thliew ba ki la tih bad pynïeng ïa une u maw, ban bthah ïa uwei na ki shakri ban leit shapoh kane ka thliew ban tam ïa kane ka tyngshun. Ha kane ka por ba une u briew u la hiar shapoh, ki la pynhap ïa u maw na jrong bad sa sih ïa une u maw halor une u briew, bad da kaba pyndep ïa ka kular ban ai kawei ka khlieh briew. Haduh mynta une u maw u ïeng rasong ha kane ka jaka ha Ïewmawlong Ïewniam Nartiang. Ha kane ka jaka ka jingdon ïa ki maw bynna, maw kynthei bad ki maw shynrang. Kine ki maw ki dei ki maw pep kyrpang jong ki kur kiba don ha kane ka Hima Jaintia. Bad ïa kine ki maw la buh na ka bynta ban ai bam ïa ki kmie ki kpa tymmen kiba la ïap ha ka sngi ba don ka jingleh niam Pomblang Ïew. Ïa kine ki maw la pynïeng ruh ha kane ka jaka na ka bynta ba ki longdien mandien kin tip shai ïa ki mawkur mawjait, ynda ka poi ka por ban pynlong ïa ka jingleh niam Pomblang Ïew. Kane ka long ka jingïathuhkhana lyngkot shaphang u Mar Phalyngki bad kane ka kper jong ki maw bynna ha Nartiang, bad paralok, lehse ka long ka khana kaba sngewtynnat bad ka donkam ïa nga bad ïa phi ban tip ïa kiei kiei kiba la leit noh sha shuwa. Kum ma ngi ki longdien ngi donkam ban tip khnang ba ngin ïoh ban ïathuhkhana pateng pat ha ki khun ki kti ki ban sa wan. Dei hangta kaba pynlong ïa ka ri Khasi kaba riewspah ha ka jingdon ïa ki khana bad ïa ka riti ka dustur ha ka pateng bynriew kaba ïabeh ïa ka rongphong kaba kum kane. Khublei shibun.